How neus nem arja alpusan hakasngi rakhe ya ka paskha hajawai ka choir ka baka parish jawai ka lakmi lenti kalawan ban mi biang ban rawai hakane ka kenti kane ka choir ka de ka choir jong ka parish jawai ka balai kerteng ka Saint Teresa's Cathedral Choir parish jawai kalong kecingkemen ya ka parish barok kawai ba kane ka choir kalami ban rawai biang kum hakane ka sni krau ban layu iru ya bon kilong kme bat kilong pa rangkat pa kisamla ki balai rawai bha hakane ka choir ya kane ka choir la lam khmat bar hikai da choir director ikong Wadahun Jones Karluki ibana ka New Hill la thalabo Caroline CMC ba dai lengba ka jing hikai jong i ba ki jing rawai ha ki jing lenium hakane ka paskha ki la long ki bajop ya kane ka choir ngin la ban yi biang hakis ngi ki bandang wan bar ngi kermen bakat badang ya kipor kane ka choir kan penmiru ya shibon ngot kinong ruwai ki batibet ki ban yalam syakmat ya kabalang hapo jong ka parish Crystal